Namar kajing dang puteng kajing hap uslap bajur haki thaing syatay kari India la pelong ya ki surok ban shlei ki ying mala ban khlem bat sha rong ha kajing shlei basir khai ki ying kisam ki dukan ki kali ki bla syarat naphang ha ki jing sir khai ki jing shlei ki saw om tang bala julor ki ne ndai la shimru ya kumbalai psaw ngot ki men simbreu na kaliang gatnat suing beneng kala maham luparu ba uslap ubajur un sedang puteng ban hap ha kini kisngi Kumha Himachal Pradesh, Uttarakhand, Punjab, Haryana, Jammu and Kashmir, Rajasthan, dan Delhi. Ha Himachal Pradesh na kidaw ka jingdang teng uslap ubajur ki sya penjuloru kilalong ki basir khai. Jing tua kandau bat ki jing slei ki basir khai. Ki bala sya penkelon lut naphang bat syarong ha ki saw. Ki dukan ki kali ki bala super bat sya jenrat ha ka jing slei ru ki waba kumha manali kulu kenor bat samba. Na kaliang Chief Minister ka Himachal Pradesh Sukhwinder Singh Sukhu ulakar patru yagi paiba kajela bakin songkhop haying ha kini ki arp saw kanta badangwan nama ruslap u badang jur susu ulak ban habyang naga banta ki pasakta la airu iki helpline number banyo iki jingirap bakerki kumba 6000 lais pa atli ki surok kentup ya ki national highway ki bala sakta bha naga jing hap khandau bat ki jing slei bat kumba arp hongut ki breu ki bladu laga jong ga jingim Kumta dan kamban long ki ba fikir bah ha kini kisngi ong minister ka jela Himachal Pradesh Ujagat Singh Negi. Vai se pondo.